belai pi baro syakatup Khubor jungi kedan Bosco Media Network. Kimat ke bakongsan mentakasngi kilong. Lejingo Menteri Rangba Konrad K Sangma ya ka ganol hydroelectric project Hagaro Hills. Ipo ipeng kador barkur nongkum ban yashimben tarenti kidekot jangkakur. Basma iutung kasor Jowai kendo ka JYF Jowai Circle ya UDC. Ban penlong ka aroha choir ya ka vocal recital hadon Bosco Youth Center Shillong ban penmi pisa ban yarap ya ki basyam lanot ha Ukraine. Bat mentang ini apaj ki Khubor ki bakam benia. Menteri Rangba ka Megalia Konrad K Sangma mentakasngi uong ba ukmi lenti ba enla ban penmi ding elektrik katu katne na ka ganol hydroelectric project na Chibragre Garo Hills. Menteri Rangba ulaong bakani kalong ka jingerap ka bakraw ya ki pat ba nong song snong. Habakran hakilat patai Khubor hakani ka jinglet jungo jungu ya kane ka project Konrad K Sangma ulaya thu ba ula batha ki engineer jong ka MEECL bakin nang ban penstet shu ya ka jing trai jong kane ka project. Been told that the work will be done very soon, and we should expect that the first unit will be commissioned by October of 2022, and consequently the next 2 units in the months to follow. So we are quite happy to see the progress, but we have asked the contractors and the officials and the suppliers to ensure that they continuously monitor and ensure that this project is completed on time, and the people of the region and the state as a whole are able to enjoy the power that will be supplied by the Ganol Power Project. Kasengkur nongkum Ribhoi District mentakasngi kala penlong ya kador barkur pelun kaba shisien shisnem hakabala ya shimbenta renti daki nong ya lam jongkakur bat kakur hi barok kawai. Yakani kador barkur lalong hadin baka imlang salang kalamad ya ka jingwan ling shop ling share jong knyang jing pang COVID-19 harangkat jong ka jing perking ya kalet kawan bat ka tre ka kta. Ka jingdan jong Presiden ka Sengkur nongkum Ribhoi District uba Kres nongkum u General Secretary uba Paul Lingdo kinongkit kam naman ki unit kala ayman siem ya kane kador barkur. Ka jing thmu jo kane kador barkur kalong banya kershan markeliang haka khiagason bat haka wei pat ki kam. Ikur kilong kini, kilong kemi, ki samla, ki hap ki beret, nidon bani yamlang. Ada kawai kalung injo kekur jungi, ki akmen, baro kekur, kaya syat sobahalang nak tak jing men, jong kano kekur, jong nong nukur. Bat ngamla aro ban klet, ban aga ji sengo ko bakrau yakinong seng jong kane ka sengkur ke jungi. Uba serial nongkum uwe budan hangnya kemat jungi, ubelong u founder unong seng jong ne kum tikur. Kaseng Jantia Youth Federation Jowai Circle henen kasngi kashitarik uyayong arjar arpoar kalalet ujor how Deputy Commissioner ka West Jantia Hills u Garrett Ellen Dykes haka jinga day bat kinyut balalang haki bentaba pher ka sor Jowai. Kaseng koong bana kini kinyut lajur ka jing sma iutung balami kiskan ki bala banwan ra jing pang babonjan namar ba kilaher badam hakimar ba mardi badan hayaw hahan. Ka JYF Jowai Circle ka kerpat ya ka office terekam UDC ban shim khia mardor da ka basiat dawai khnang ban ya dana ki jingpang. Nakaliang UDC uong ba ula pha kot sya ka Jowai Municipal Board ban kenria no ye kinyut na ki benta ki yo bat pha siat dawai ye kinyut man kasi khnang ban mat ka jingwan ra jingpang hasnong hathang. Kaseng kala mahamru ban let da ka wei pat kalenti lada shim khia ya kani ka kam. Hadin balami ka jingsha sho jong ki langut ki khasi haki khar Nepali hajatalong Ribhoi District Block 2 hakami jo ka shitarik uyayong arhajar arphoar u Additional Deputy Commissioner ka Ribhoi District uba M Tongper mentakasngi ka artarik uyayong arhajar arphoar ulalet hiar marmar syakate ka jaka banwat jingtep halor kate ka jingja. Hadin balayo jingtep habayadei bat kate ka jingja habakran sekilar patai Khubor uba Tongper ulaya thu bakadaw balami na kate ka jingya kajya kade nakadaw ka jingbam yas ngothu jingmut haka jingya pandor ya kakiat na kate ka dukan. Kadi ka kamdi ka problem iru kamdi ka problem komunal kadi tan na ka jingya hikyat men langut ki khana kaden ka jingya bom suthu haka jingya pandor ya kakiat bat kalami komni ka jing problem. Di kuliah nak kadang polis ki asam polis megala polis ngiru kila idon sini kontak kila litiat kita kiba litiat but kila lapru kila yo kem lu ka kes la start di kamdani ir kamlang komunal ka ba kinya shoot
kini atli ki community kalau kajing song san ni Karoha kuaya Shillong kabalong kawai na kikunhun nong ruai tang hang ni ha India reha ka perthei hi baro kawai menta ka singi kala penlong ya ka vocal recital hadon Bosco lat mkhra Shillong ban penmi pisa ban yarap ya kitu ki ba shemla not ha Ukraine hakane ka vocal recitation Miss Venisha ke warshong iwei na gidekot jong ka aroha kuaya ibalayo ru eka Lilian dan Lingdo Maulong Award ilalong inong ruai bakongsan yakani ka vocal recital bala ai kerteng Aroha sings for Ukraine, latem de ikong Pauline Wajri, ibalong inong tem piano bala pau khmat haperthei, inong sing jong ka Aroha choir, bat Aroha children's choir, bat inong hikai tem piano. Hakani ka janmate Miss Venisha, ila pensho be ikinong petkai, da kabarwa ikijing ruai ktin nongway jong ka doba Europe. Pada kitu ki khubor ngila poi shika bakun tar hadu bangin daya syambiang khublai shibun.